khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong u la ïoh ban plie paidbah noh ïa ka jingkieng thymmai ha Umiam ha ka 13 tarik Jymmang 2026, na ka bynta ka leit ka wan ki kali ba heh khamtam ki bus kiba leit sha Interstate Bus Terminus Mawïong. Mynta ka sngi ka 14 tarik Jymmang la sakhi ba ki bus na kiwei ki jylla ki la sdang biang ban wan ïeng ha ISBT kaba don ha Mawïong, hynrei ki dang duna. Haba peit ha ISBT Mawïong la ïohi ba ki bus ki dang duna bha kiba wan ïeng, ka daw lehse ka dei namar ka dang dei ka sngi sdang ban shah biang ïa ki kali ba heh ban ïaid biang ha Umiam lyngba ka jingkieng thymmai hadien ar snem ba la khang. Haba ïakren bad ki arngut ki rangbah, kata u Bah MacDonald Jitem bad u Bah Banlum Lyngdoh, kiba dei kiba pynïaid ïa ka jaka pynïeng bus ha ISBT, ki la ïathuh ba mynta ka sngi sdang ki bus ki dang don tang 10 tylli kiba wan bad kiba bun ki dei na Siliguri. Ki la ïathuh ruh ba ha ki snem bad ki bnai bym pat khang ki don hapoh 20 tylli ki bus ba wan ban ïeng. Ki la ïathuh ruh ba ka jaka ha ISBT ka lah ban rung haduh 100 tam ki bus, hynrei ki duna bha ki bus kiba wan ban ïeng, bad ki la ong ba ïa kata ka shong ha ka sorkar ban peit lem ban phah ïa ki kali ban wan ïeng ha ISBT. U Bah Banlum Lyngdoh u la ong ba ka jinglong jingman ha sor Shillong ka jur bha ka jingtheng kali, bad ka sorkar ka la leh ïa kaba bha ban shna ïa ka ISBT, hynrei ka jingwan ki kali tang 14 tylli kam pat lah ban pyllait ïa ka jingtheng kali. To Bah, phi lah ban ïathuh mynta hadien katno snem ba la plie biang ïa kane ka ISBT sha ïa kali? Hadien ar snem, hadien ar snem, ar snem tam ei. Sngew jong ngi te dang long ïu hi khyndiat namar ba na ka liang ki bus bun ba kim pat rung lut kumba rung ki por, kumba ki rung ki por mynshuwa ruh ki duna hi, tang ki la spah kiba rung, don leh kiwei kali ba rung. Ïa mynta ka sngi ba sdang plie ruh tang 10 tylli ba rung ki kali. Lait noh sa kitu ki bym ju shim, ma ngi bym ju rung. Ki ASTC nangta te ki don kiwei kiwei ki bus night super kiba ngim lah ban lum. Kiba bun ki kali ki dei na ki jylla aïu? Kiba kham bun beit ki dei na Siliguri, dei napoh kine interstate, bajan bajan kine state te kim duna, ta Siliguri. Man ka por mo, kumba katno tylli ei kali ki shait wan hangne? Ki snem ba la dep mo? Ki snem ba la dep te kumta 10, 14, kumta beit. 14, hapoh 14 kumta ki wan. Mynta tang 9, 10 tylli mo phi ong? Mynta haduh mynta, haduh mynta hi 10 tylli wan. Dei ba kim pat ïa tip ne, dei ba kumno ne, ki dang leit ïeng sha ei? Tip mo, na ka liang ka, i na ka liang sorkar te ka la pyllait ïa utu khubor ba ka la news ruh ba baroh khoit kiba ïeng shini shatai. Te ki lain ki Grims, te ki Polo, ei baroh khoit kin ïeng noh hangne. Te ngam tip ïa ki tip ne ngam tip. Ïa kata te ngam tip hangne ruh. Dei ka khubor la pyni na ka liang sorkar ba baroh khoit ki kali ba dei ban rung hangne ki interstate bus baroh khoit ki dei ban rung hangne. Phi lah ban ïathuh ka dor katno kawei ka kali bus phi charge katno? Ngi ki bus kaba shai te ka dei 200 hi, ba ju shim. 200 kawei ka bus. Shi sngi ka? Hooid, shi sngi. Te phi lah ban ïathuh ka capacity kumba katno tylli ei trai ki bus ki lah ban rung hangne? Hangne te trai 100 tylli lah ban rung shane. 100 tam ba dang rung. Te phi ong ba man ka por tang 14 tylli mo. Ki ba pynlong trai. Kynjah te. Ban ong jan biang lah kynjah te. Ïa lehse ki bus ki leit ki kiwei pat ki jaka mo. Lehse ka sorkar kam phah shane ruh. Kata dei ka shong ha sorkar hi ban pynpeit lem ïa kata, ban phah lem ïa kali nangta na shi te jaka kiba ki ïeng. Tang kumta hi. Namar ba ïa lehse tang 14 tylli mo kam pat don mo ka jinglait dheng kali mo kumba phi ong mo. Shillong tang 14 tylli ka jaka ne ka heh mo. Hangne te ka rung kumta hi, 100 tam. Dei ba ka thep da ka. Te jingshah katkum ka rukom long rukom man nga ba ngi peit ka sor Shillong i ba ka la bun ba ka jingtheng kali. Te ka government lehse ka la plan ïa kaba bha bha ba kan shna ïa kane ka ISBT kham sha jngai na ka Shillong. Khyndiat kham pajih khyndiat. Khnang ba kan lait na kine jingtheng kali ki kiei. Hynrei haba ngi peit ïa kane ka jingwan ki kali pat kam i 14, 12 tylli ki kali kin wan. Te kam pat lah hi ban pyllait ïa kata ka jingtheng kali. Ne kumban shu ong ba kan kylluid ka sor Shillong, dei ka jingplan ka long ba jong ka sorkar mynshuwa ka ong ba kan pynkylluid. Hynrei kane ka jingleh bad ka jingwan jong ki kali kam ïahap da lei lei ruh ngi hap ban pyrkhat bha ba ka sorkar ruh ka dei ban shim khia ïa kane ka kam boi ba ka la shna ka la pynlut ïa ka pisa jong ki paidbah. Te ngi kumba shim wai ïa kane ngi la thep ïa ki tender kiba rem hynrei mynta ka long ka shem jingeh bha kan ba ngin lah ban pynmih tang ïa ka bai tender ruh namar ba ki kali ki wan katto ngi ïoh i dor iba duna. Te ka expectation kam long te kumba ngi mut. Ka mut ka sep ei kane ka kum shna ïa ka SBT mo. Ïa mynta te kam pat i treikam kumne te ngi hap ban pdiang ïa kata hi ka sorkar ruh kam ka hap ban kubur ïa kane hi. Hynrei ngim tip ïoh ka leh bha pat hadien ha bud lashai lashisngi lehse ka dang dei ka jingsdang. Namar ba jingduh noh jong katu ka jingkieng te hadam. Te ki kali kim ïoh ban wan thikna shuh. Ki kali ki la shu ïeng sakma kat shaba ki lap ki jaka ki ei ki ei kumto. Te lehse hadien ha bud te ngin sa peit shi. Hadien ba ka la long katu kaba mynta te ka jingkieng ma. Kaei ka respond na ka sorkar ba kan phah ïa ki ba kan hukum ïa ki transport department ki kiei lane ïa ki police kiba dei ban peit ïa kane ka line. Ba kin phah sha kine ki jaka ka. Kine ki snem ba la dep ma ki bnai ki ïeng ha ei ki kali ba por la khang kane. Ha kine ki bnai ki snem ba la dep te ngi la shu ïohi ka shi jaka ki ïeng Shadam, shi jaka ki ïeng Shanigrem, shi jaka ki ïeng ha Polo. Ngi la shu ïohi sakma kan ki kali. Long kam itynnad shuh kan. Ka jingkwah jong phi mynta ka long ba kin wan beit sha kane ISBT ma la plie surok. Oh, ka jingkwah jong ngi te ka long kumta kan namar ba ka la don la shna la mang khnang ïa kane ka jaka. Ka dei tang na ka bynta jong kine kan. Hynrei te ngin sa peit kaei kaban long hadien. Te na ka liang jong ngi ruh ngi ai jingmut sha ka sorkar la la ka long ba la kum ki four wheelers mo kiba kit ïa kitu ki passenger kiba saw ngut san ngut ki lah ban pyllait nangne shatei. Hynrei kitu kiba palat ïa ka hynriew ngut shajrong te bha ba ki thep lang noh hangne kan bha ïa kan lah dheng kali mo shatei. Kum ki travelers ngi te ki lah rung lang noh beit nangne. Katai.